Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Mauid Circle haringkat ka Mauid Unit hakajingilam uba Anthony Umyong Presiden hagini kindiat singi balala ilalej ban jureb ya ka PHC ha Mauid ban hakani gijing jureb ilalap ya sibun gijing duna hapo kane ki PHC hagate gijing jureb ka seng kalapan pau gijing sngo diau bat sngo khya ya gijing le meina bat ishra ka sarkar ya kate jaka sumar po ka than nadu ka surok banrung ka hospital ka umbam umdi ka jaka penyang gali ka boarding electric bat ka jingjot rathai kate jaka sumar khamtam hiki porslap ka babaro ki kamera jong kate PHC ki nongtre ki haban kup shetri wat hapo kamera ru namar na ka jingjau jong ka slap kumta na kaliang jong ka seng kala dawan ka sarkar bat khamtam na ka tanat bat depet bat kumjo yu menteri rangba ka jalang konrad ke sangma baude ban kentiu kerdan no ya ka mau PHC syaka CHC kumba ula kular jingwan yalap election ke jong u ha mau hakini ki khendiat banai ki balalenyo hakawai pat kaliang na kaliang jong ka seng kala a ki jingyoro yu Dr. M Mazundar ubadai pe je kete ke jaka sumar hapo ka than hakabaula tresitom bawat hapreng ki bubun ki jing bakate ke jaka ajing sumar ka ya kendo penban hakini ki khendiat banai kala yo priang ka khusnam kum ka wei na ki PHC ka babit babyang hakaban ajing syakri kham tam ki long kme badi ki hybrid laong ro ba uniu doktor ujuno senyang ro syakte ke jaka ajing sumar dala ka jong ka jing seu ban penbiang ki katu kat ni ki tiar jing don kam hapo kate ke jaka ajing sumar FKSP Mauid Circle rangkat bat ka FKSP jong ka Mauid area unit mentagasi nilawan ban ya kendu ha ka bede bat ka yang wan ya kendu bat doktor ha bede bat cinglong jingman jong kani ka PHC ka badon hapo kani ka syong Mauid te ha ka ji kendu jong i mentagasi bat doktor nilalap ba kanong idap da ka jiso komen kum ki riu ki bapek ya ka bha ka miat jong ka dong ka than ha bang yo doktor batrestom bat bada minat sisa ya ka kam ha ka ba usakri na kamta pai ba jong ka dong ka than mo ai ki jong i borok ko we yo i ba uniu doktor ulong doktor ba trestom wat ban sei na kapala jong yo i ba hang ni ilo i ka ni ka surok ka badak ti thamai kapung kajaka sangai ambulans upenlut hi na kapala jong na katulop la jong upenlut na kamta ka bha ka miat jong ka dong ka than mo ai ki jong i borok ka we yo iru khamtam ya itiar gitar ki badai hapo jong ka PHC ba uthid hi na kapala jong ban pimbit pimbiang na kamta ka jingdon kam jong pai ba yo sngauru ba na ka jinga thu jong kinong pang ba doktor nang ni na po PHC ki le sibun ki kam ki bha bat kim don kanu ka jing kan tho nani ka jing kunthut khamtam ya ki bapang bastom nani wat ikinong abru penbiang kat bala sai ka kali la jong na ka panta badikit ligba khamtam ya ki bapang bastom na ki snong ki bapher ki bahap hakani jaka oi ni tip ba hakani ki jaka jongi kade ka jaka ka badang sadin hadu kata ki surok kim don na ka panta ban ki ban ba ya ki bapang bastom rai wala kataru ki le stom na ka panta ban pensuk ani nang taban yarap ya ibriu jong kadong katang jongi bat habangila yo ban ya pelong meeting bat doktor ba nakaliang jong u bat ngilalap hida lagi jong khmat ba nakaliang jong ka government kalale meina bat kalale beng hadu kata ya kan di ka PHC hapo kan di kadong katang jongi yo iba nadu kalaj ru kamdon kambiang ka umbang umdi ru kamdon ha ka ba kinong pang ki haban lek tong hi na kipung ni kipukri ki badon hang liha jaka nang ta sakiwai kiwai ngi iba ini ki building ru nadu ta slamba ngila dawa na sarkar ban penbha hare du menta kadang sak kaju hare tang da kisin ki ba doktor hi ula lestom na kapla jong ban maramot malumala tang ban light